jong phi hi phi la kwah ban ïohi hato kata ka ïing juti kong ba ma phi ki paidbah phi pynshna ka la dep ne ym pat dep ne kaei kaba la jia. Te nga ngeit ba mynta ka taïew ngan sa leit ban ïakynduh ïa i ba ngan sa leit peit ïa kato ka ïing la dep ne ym pat dep ngan ym ïathuh ïa phi. Te nga ngeit ba ha kata ka sngi ba nga ngan leit peit na ka liang ka jong phi ruh phin sa sakhi da la ka jong ki khmat. Te paralok, mynta don te ba la ïakynduh ïa i kong. Te ine i kong hapdeng ka jinglong khynnah bad lehse hapdeng ka jingbym biang ka jingmut jingpyrkhat, i mad shibun kiei kiei kiba ngi u briew hi ngim lah ban pdiang bad ka jingïeit kaba pura hi ruh im shym la ïoh. Te kaei kaba nga lap, kaei kaba nga shem bad nga ngeit ba ym tang ma nga ba nga sngew ïa kane. Hynrei nga ngeit ba na ka liang jong phi paidbah baroh khoit phin ïohsngew ïa kajuh hi kaba nga nga sngew ha kaba ym pat shem kum kane ka sla pyrthei hapdeng shi kmie shi khun. Te nga ngeit kata kaba nga kren lyngba kane ka video ngan ym donkam ban ïathuh, ngan ym donkam ban kren namar ba ngam kwah ban kynthoh ïa ka ïing ka sem ka juno juno, ngam kwah ban kren ïa ka ïing ka sem ka juno juno, hynrei lyngba kane ka video bad lyngba ka jingïakynduh ka jong nga bad ita i kong, phin sa ïohsngew hi da la ka jong ki shkor bad ïohi hi da la ka jong ki khmat ïa ka jingshem pap kaba i shyrkhei haduh katta katta. Bad kumba nga la dep ban kren mynne ba kane lehse kam pat ju jia ha kane ka sla pyrthei bad lehse ka dei tang kane hi kaba la jia bad tang ha kane hi ka ïing ka sem. Bad peit paidbah, sakhi ma phi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.